Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Garanti Sports Club kalanang penklan syuk mentah ke genti da ke batung syuk hado khat prangut ki rang yalakai football ki betbet kum shibenta jong jing ben kre ban yakun sya ke Shillong Premier League. Kini kirang elekai, kini kepala judan mentah haki klub kum ke Shillong Lajong FC, Langsning FC, Rangdajet FC, Nangkio Irat SC, Malki SC, baru haga Rising SC. Kajingnya soy pedang Garanti Sports Club bat kini samla kalalong haka khat khandai terik ulber arjar khat khandai. Bat kini ke soskular kadai nambanta shisnem kata nadu uyayong arjar khat khandai hadu ulber arjar arpo. Garanti Sports Club hi kamdi ka klub ko batmai. Nadu menshua hi kala ele nadu kipor prapupra kitu kesdan Henry kapoi menshua kapoi kadon tang ka first division kam dan ka super division Henry ka renti por pagai ele nadu senam prapupra hadu senam knai pupra kapoi sa ka first division te nang tapat nginsa penbut so mangi ke nang tu hadin 2009 2010 ki kala no system ki ai no daka ki penmi daka Shillong Premier League te wat garanti kitu gi poru kalong ba ni nakaliang ka klub ngim dadon ka namata ka finance te nang tapat ngi pelut la ka pelut hi daki para members nang ta nang snong ki arab na modal ki nang ta bat ki riusimet katu kan ni henry wat fisu thu hi ko football menta ke generation menta kalong ba ka bha namar beli ba ka ki barem sudah pinya compare tang kabut ke balai sau aja ma banyale ada artificial turf but natural grass ka pher bak la bak ke de hatta kan dur kalong bangi nak hak tu ki pon adu bangi bat ya kani karanti ngila struggle lupa bat hadu mentahi kalong ba ngi aingo ublei ba ke ki jung tumu jongi ki babaha ka urlong bet ba ublei ya like na ka ukur khu ke ya ka sports club bat kam tam kini member ki badan bat ngi ban yatri stom namar ba ngi ngaku muku ngadan ka passion naman taban kentiu ya ki khna ki jongi bat kata ka passion ke jonga bat apa ngi tri stom hawi ka kani ka singi kolong ka kawan ka jing kemen ha ka mesim ke jonga ka ngang ba mentali ngi la don hadu ka support division bat kani ka support division kolong ba ngi ka polite auction ka Shillong Sport Auction bat hoi ngi la yakun nadu senam arjar khatway khatar hadu mentau arjar khatpra ngidan ha second division bat ngimla ban pur urlong namar bat ka competition kalong ka bakham bat ngengej ba lingba ka ngimla ban thiet iki players ki bakham kensai namar ba ngi ya penya hi da kasnong kham tam ka seng samla moduki te bat ka bha ban thiet iki player ba kensai namar ki songrem Henry ha kani ka kenti pat kalong belai bangi kwa ban thiet ha kani ka supervision long ba ka jing tumu bat ka im ko jongi kalong ka ba kham hak de do te ni nak ka dau ki don kini ki den we na ki sponsor jongi ba man lamri tu ila long lak loi iwan sakmat ban kenti ulang ya ki kena jongi ling ba ka bisa pilan gai Henry wat la ka taru ani ka jing kwa ka jongi kalong ba ni aingo ba ka jing nadu mensuan nadu badan hak second division ngi la don rupa kata kamen siem ban kentiu Henry kani kan kawan urlong mentau snem harja ka kendai bangila ban thiet sendan ya ka SPL hang dia Shillong ada compare ka mensua bat ka menta la kala chuchin tang ka system Henry mensua ka don tang ka first division bat menta kila chin or kila at op nomor ba ka level competition kala kham long very high kindat ki at op no ya ka SPL Henry mensua ngila don da shuya compare ka first division ba mensua bat menta SPL kalong hi kumju ka competitive kalong very high mensua ru bat ki players ki don ki players ki bobet bat menta ru ki dang kham kensai shu kan Henry ya kani ka jung tumu jongi kam kutang SPL ngila don ru ka jung tumu bangin lek ya ka tu ka Gold Cup ka ban long house September mentau snem hi hang thi ha Sikkim bat nalor kata ngidon so ka Border Trophy how night December ka turu ngila ngin lek ya ka tu ka tournament bat nalor kata
bat ngila don jing tmu rupa nadu menta ba ngikwa ban yele wat yaka second division I League ru araja arpok kajing kelahi yaka Renti Sports Club kolong ba ki brio nang ta ki official ki dan ki ba trang mensim shisha ban pengen tewi ki kena bat ke kini jing trang jung kita ki kena ki jongi ki banasnong ki jongi bat ru ya kasnong maulai kalong ba ngidan ki brio ki ba trang henry wat lah kata ki jing kwa ki jongi ngaku uku ngaku ba kamdi ba kini ki kena ki dan kasap am kwa ba kani kasap kan syukut datang second division sepo ne first division sepo ni kwa ba kani kasap ka baki ki dan ladangi ngi poi hak SPL kan pli lar susu war ladangi mdan hak SPL ka jenjari ngi bangin lei ku Gold Cup ka jenjari ngi ban lei borderlai bat ka jenjari ru bangin pen i wat bangi dan jing temu ya ka second division de ling ba joki di ki jing ki ba ki jing kwa jongi ban ka ti ki kena kasi ki jongi kolong ba ngi ya keren bat ki brief simet kalong kemba ngi kwa ya kata ka ki jing kwa jongi ban kala no na ka po ka barim sakini ka po ka batmai na marka level jong ga jing ele akai ka ba menchua ba manta kala pher bak labak ka training rukom training ba menchua ba ka rukom training ba manta kala pher bak labak bat menchua ngi sumi bi na yeng ban chui le akai ka along henry ya ka ba manta pin sumi na yeng menchua ni le akai kamlong henry ngi dong kam ya kini ki finance lingba jingwan jung ini ba man lamri kala ai men sim shisha ya ka club pemeta namar bangi la ban siu ya ki player ki bakam remdor okay ki bakam kan sai ya mentahi ngas ngo baha kini ki tournament ki ban leng menta tang kini ki player jongi ki lokal jongi ki player kasi ki jongi ki labiak da dong kam ban da pe kita ki foreigners ndria ngin sa pe pat kumno ka ha I League ladang ngis ngo don kam ban sim ki foreigner ngin sa sim ladang ngim ngo don kam ngim num sim satia Renti hakani ka por ko menta pendidikan eksnem kepada adab pemda ya ke klub pelapa borok sekata eksnem kepada adab hi didon hak second division ti hakani eksnem pemerintah dak jing prilat dak jing rap lang jung wi armut kirang ba kalaya rap ini bangin yo ekala unkio ko sport division ti dak jing trashtom coach ijungi bala ajudon dekat bakating bajungi nadu eksnem kepada la eksnem pemerintah ilala ban kring ini players pemain jelek kai nak klub bajungi bat khamtam dak jing don jung iba man namari bila kular ban siu ya ka tulop iknik players kumta iknik players kita alang willing banyak nak klub kejungi Renti Sports Club kamla ban len ba kadi kejing stadium jong parok hi nadu kipor pemechua ka pelong ya Renti kumdi bakalong menta ki sponsors ba yo nadu kisnam balala nadu kisnam pemechua ki riurang ba ki nongket kam jo Renti ba stadium mera ya ki sponsorship ko Renti ba ki bentak papier dia kani kesem pemerintah habede sponsorship ki hakaliang ka by player kumbala om nadu mane kade kebentar kepala simti di ba man namari ndre hakawi kebentar pat ngi dang ya kendu jing ngi dang pai khmat sikat tu kan li company ba kinla banyarap ngi ba pun pat kiliang habede ban penyat yang ni kam jok sports club jung ba kham tam kumba kathong ka jung bangin yo so ka jung job de community ba ka jing yarap ka jing wan khmat jong ki company ni sponsorship prepare punya training card bangi kan ai ngi ka jing job kan ai mesti ngi nang trai shit ham ba kham tam ba nang la issue bangin prilat ya ki khon khasi bakin jelek kai nak club ka jungi nimla bat ong ni shania tang way to player labar ka football hi ka de ka team game ho nimla ban mi dok kam you play maker ha ka team handrai ka contribution ka syong jong baro ladang yong ni shania tang way ni shania shu kiwei pe players kan penduk mesti pe kiwei lek kai lang Renti Sports Club hi kam dei ka team ka pet tang kiwei player ka dei ka team ka pen kiw lang ya baro hi ki players ada dei badang susdang ha ka club ka jungi ne dei bula dan naduk mencuaru ka thong ka jungi hi ka dei pen kiw lang ki players bada ka jing ya trish tomi jong ka team baro ka wei kan wara ka jing job apa ka team ka jungi ngi i ba ka kam lek kai football ka ki stat ba ha kari ka jungi ba kham tam ru ha ka state ka jungi ba bun ba ki players kila ayo ban kamai je kpo ba kersian ya yang ka sem ka jung ki ling ba ka jungi lek kai football de ling ba ka jing don jong Renti Sports Club ngi khmi lenti bahkan plilat iki babul ki samla kasi ki jungi ba kham tam ba ka ni hi ka kam lek kai kan ning ko hi ka objective ka jungi kam ti ka ban ai kam
dia berpelat i khun samla ki jungi na ki kam sniu ki kam jaktia ki kam auria ni ba khot khmat ki ban wan benya snok ti ben tre lang bat ngi ban yelek kai na klub ka jungi ba kham tam bengin la ban ai ki bat kalat bakin la ban krishan ka yeng hasem ka jungi tena kalian ka jung klub lu ka kwa ban pha ai ku bot sheki kimi ki kpa jungi khun kena ki badan dia citumu badan dia ka interest ban yelek kai football ti ni iba kasem jing ba kimi kpa ban pha ki kena banjit ka karier ka jungki hapo ka sports hapo ka stik ka jungi kalok nomor ba ka duna ya kalat kalenti ho imla banlen ba mentah tin parang ki ong ka opportunities ba ka talent sing la don ha ka state zai ka ek ba duna ka stik ka jungi kalong ka support system de ka support system hi hak bede ka sport ka sedang shon nalar rempe lada ka support system ka khran nalar rempe ingit ska manginyo iki pun ba ki kena ka jungi bodan ka sap ka pong ka banjele kai om tang football re kwi ki benta jungi jungi le kai bakin pau bakin pernai bakin mara ka puram hapo ka jela ka jungi ka klub ka jungi ka khot chakmat ya baro ki khun samla khasi ki nadu ki badang rit adu ki ba dang biang kerta banjele kai bakin wan chakmat man tre lang ba klub ka jungi ba kalong kalat ban ai kam ya ki ba khamta man krishan ya ka yeng kasem ka jungi tu mentang la dapat sign khat prangut ki players kata ka kentup ya sawut ki players jong ka shlong la jong ushin sok ketung alen nongbri damiki khong stia robot khongjo ti nyomut ki players yang kalang sning ba kentup ya Burlington Walarpi Ebormi Buam Full Moon Mukhem Restom Kriam Devon Roy nong Spong Milansi Kongstia Eric nong Kla nang ta ngidon ru arngut ki players na po karang rejiet ba kentup yu anti moto ba yu reson malngyang arngut ki players na po ka nang keu irat ki ba kentup yu mat chaprang kar umnuit ba yu banpen kraunam nong Kla arngut ki players na po ka rising kata yu Wilbert Marbanyang ba kumjuru yu Badandor Marbanyang ta way players na po ka Malki kata ba kentup yu Roni McDonald nong